khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien shi sngi ba ki nongïalam shnong ka shnong Mawlai Mawdat ba ki la wan ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ban leh ei ei noh ban ïada ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah na ka jinglymbup ki kali, ki thuk thuk, uwei u speed breaker u la mih ha ka surok pdeng jong ka Mawlai Mawdat ba ki. Kane ka jingthung ïa une u speed breaker ka long hadien ka jingkhlad noh kawei ka longkmie, hadien ba kawei ka thuk thuk kaba la pynher stet ka la leit ban tynrah beit beit ïa ka haduh ba kan da duh ei ïa la ka jong ka jingim. Kumta na ka liang ki bor shnong ki la leit ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong mynha ka 16 tarik u Naiwieng 2023 ban dawa na u ban shim khia ïa ka jingdon kiba ñiah khlem akor ïa ki kali bad ki arshaka. Haba ïoh ban ïakren bad u General Secretary ka Mawlai Mawdat ba ki u Bah L S Lyngdoh, la ïathuh ba ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah Prestone mynha ka 16 tarik bad shi sngi hadien ki la wan ki pulit pynïaid kali ban peit ïa katei ka surok bad ha ka 18 tarik ki la leit ban buh da u speed breaker ban teh lakam ïa ka jingdon kiba leh khlem akor ban pynher stet ïa ki kali bad ki arshaka. Ka shnong ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa u Symbud Myntri Rangbah bad ki bor pulit pynïaid kali kiba la shim khia ïa katei ka mat ban teh lakam na ka jingma ba ki kali bad ki arshaka ki buh ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah, khamtam ïa ki khynnah skul. Na ka liang u Bah Lyngdoh u la kyntu ruh ïa ki bor ba dei khmih ba ki dei ban pynkhlaiñ ïa ka aiñ bad ban long pyrkhing ha kaba ïadei bad ki license na ka bynta ki khynnah ki bym pat kot ïa ka 18 snem ka rta, kiba ïoh lad ban ñiah bad pyndonkam ïa ki kali ne ki arshaka ha ki surok. Shuh shuh u la kyrpad ruh ïa ki kmie ki kpa ba ki dei ban kiar na ka jingpynthied ïa ki kali bad ki thuk thuk ïa ki khun ki kti katba kim pat biang ka rta ban pyndonkam ïa ki, khnang ban lait ban buh jingma ym tang ïa ki nongleit nongwan, hynrei ban lait buh jingsngewsih ruh ïa ki bahaïing hasem. To ba phi kum secretary shnong ka shnong Mawdat ba ki mo kane. Te ngi i ba u speed breaker hangto ha jaka ba accident ha kane mynta la don wan buh mo. Te mynno tharai ki wan buh? Hadien ha ka 16 tarik ïa ba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah. Te na ka liang jong i la ai ka jingkular ïa ngi ki nongkitkam shnong, ka dorbar shnong Mawlai ki. Bad ka long kaba sngewtynnat shibun ba tang shi sngi hadien, kaba mut ha ka 18 tarik mynmiet ki la wan buh noh ïa u speed breaker. Bad shuwa ïa kata, kaba mut ha ka 17 tarik pat ki police personnel ruh na ka liang ka traffic la don kiba ïa ap ban peit lang ïa ka traffic. Te ngi ai khublei shibun namar kane ka jingshim khia na ka liang jong Deputy Chief Minister bad ka department hi ruh, hadien ba ngi la dep ban ïoh ban ïakynduh ïa i, ngi paw ka jingsngewnguh sngewburom mynta kine ki khot ba hadien ïoh ban ïakynduh mynta jingmut. Bad ngi paw ka jingkhublei namar u Symbud Myntri hi ba shim khia ïa ka kam, la ka long namar ka traffic police ban buh kumto ki police personnel bad kumjuh ruh ïa kaba kin buh speed breaker. Bad nangta ngi la ïoh ïa kaban ïa pynbeit ruh, ym dei tang hangto, hynrei ka lynter ka lynti naduh napoh petrol pump nangta haduh Mawroh hi, namar ba nga la ïoh ban pynsngew lang ha kajuh ka por kum u Assistant Secretary jong ka Mawlai Town Dorbar ha kajuh ka por. Nga ïoh pynsngew lang ïa ka jingeh kaba kiwei ruh ki bynta jong kane ka long rangbah shnong pher pher ki donkam lang ïa u speed breaker ban check ïa ka jingpynher stet kine ki kali. Khamtam kine ki arshaka kiba la ñiah khlem akor palat la buh jingma shibun, la jia ki accident la bun sien. Te dei halor kata ka nongrim hi, na ka liang Deputy Chief Minister ruh i la ai bor lang ïa ka Mawlai Town Dorbar ban ïa peit lang khamtam ki rangbah shnong ha ki bynta ki jaka kaba ki shnong ki dei ki jong ki, ki peit ha ino i spot ba i donkam ban buh speed breaker. Namar kaba nyngkong la don ka jingpyni lehse na ka department mo, ba kin buh speed breaker kan ym long, kan wanrah ka jingdheng kali, kan wanrah kane, kan wanrah katai, ba bun ki daw halor ki daw. Hynrei na ngi pat kum ki liang ki nongshong shnong ngi sngewthuh ba lada khlem speed breaker hi, kum ka rukom ñiah kali ki briew mynta la i syrkhei, ka buh jingma palat ki nongleit nongwan. Baroh la ka long tang ban kam shiliang shiliang. Ka dei ïa ki briew paidbah, khynnah skul khamtam sngewsynei bha. Namar balei ba kim don jingpyrkhat shuh ki nongñiah arshaka khamtam. Ban ñiah ha la ka mon, ban leh ha la ka mon, tip aiñ, tip ju. Ba ka dei kawei na ki daw ngi lap bun sien hi, ki dei khynnah bym pat biang rta ki ñiah ki arshaka. Te kum kine ki baroh khoit ngi shim ïa ka kabu lyngba jong phi ban ong ba lehse ka la dei ka bynta ïa ka aiñ ban kham peit, kham pyrkhing bha, kawei dei bad ban ai license khamtam kine khynnah kiba dang hapoh ka rta 18 snem. Namar kine khynnah bun sien man ba jia accident ki dei kiba dang ha kine ki rta, kiba khluit, ñiah stet haduh katta bad la long ka jingñiah khlem akor ba buh jingma sha ki paidbah nongleit nongwan. Te ka jingpynsngew jong ngi hi ka shnong ruh ka long ha kajuh ka por ïa ki liang ki kmie ki kpa ruh. Khamtam ba nai sngew sarong lang bad ka pyrthei ban shu pynthied bike, pynthied scooty ïa la ki jong ki khun. Tang na ka bynta ban ïa sngew khlaw, ïa sa ban buh ka jingma, ban wanrah jingeh hi ruh ïa ki, ban ïa sem mat ïa ka future jong ki ruh ban ïa bud. Te jingkyntu ruh na ka liang dorbar shnong hi long ba khynnah samla sngewbha nai ïa bud tyneng than kaei kaba hi, ei kiwei kiwei kiba ki leh sha ki track and field, pyni ïa ki skill jong ki. Kim dei ban leh hapoh surok bah. Ka surok bah ka long mynta ba suk ka leit ka wan. Ym dei ba ïa pyni ïa ka jingtbit jingnang jong ki ban ïa ñiah kali. Namar kane ka buh jingma jingmynsaw na bynta ki nongïaid nongïeng ha ka por. Ïa kaba mynta katno tylli ei trai ki la wan buh speaker hangne ha stand bus? Ha itu i spot la dep uwei. Te da miet shibit la kham duna ka ïaid kali. Ki la, namar kim lah ban pyndep ha tu ka miet saitjaiñ. Te shibit da miet kin ym buh rumble strips, kin don ki jaka ba kin buh. Mynta speed breaker kin don ki jaka ban buh. Bad mynta ma i ha Mawroh la sdang ban buh ba ar tylli ei hi la nang ïaid shaphrang ka kam. I nguh shibun ïa kata ka jingshimkhia na ka liang jong ki. Ma kawei ka long hi namar ka jingbuh jingshngaiñ ïa ki nongleit nongwan bad ki paidbah. Lada ka long ïa ki para ba ñiah kali lane wat ïa ki nongïaid nongïeng ruh. Ka jingdon speed breakers namar ba phin shaniah tang hi police traffic kin ym lah ban don 24 kynta ha surok ban peit ïa kata ka jingpynher stet, ka jingñiah kham akor. Ngi dei jingdon speed breaker hi la ka mano kan ïarap ban kham pynduna ka jingñiah stet. Ngi la ïakren haba dei ba speed breakers la kham hashwa. Kam dei tad haduh ban dep jia kine ki baroh khoit kaba sngewsih khamtam ba ka 13 tarik. Ngi la kren naduh mar shen dep siang ïa kane ka surok naduh u bnai ba 12 jong u December 2022 hi. Naduh tu ki por nga ïoh ban ïa pynsngew na ka shnong ma ngi i ba la bha surok la ïa sdang ban ïa ñiah stet. Hooid, ka jinglong briew ym lah pynhun ïa no ruh. Da ka sniew surok ïa ud, da ka bha palat ruh la ïa shim kabu sha ki nongñiah kali, la buh jingma sha nongñiah nongïeng. Ngi donkam lang hi ki hap ïa don lang ka bynta ïa ka jingïatreilang kata kaba mut. Haba ka surok ka la bha, ym dei ban shim kabu, dei ban tip ïa ka speed limit hangno ban ñiah kumno. Ma kane ka area phi la i ka la long commercial activities ka la bun, ki dukan na baroh arliang surok phi ki la mih. Te kata ruh dei kawei ba ki nongleit nongwan ki la bun. Ka por skul lei nai kren. Dei ban ïa dead slow jingshisha kali. Nai wan ha itu ki por ngi ba ka rukom ñiah kali ki. Kim i kheiñ ïa no ïa no ruh. Te kata ka dei ki ba fak. Nai leng shnong naduh ki por shuwa hi. Mar bha surok ruh. Ngi la pan ïa ki speed breaker. Mar shuwa ïa kata ruh, ha ka por ka surok ba rim mynshuwa, ki la don ki speed breakers. Ki weng ïa ki speed breakers ha ka por ki siang ïa surok na ka daw ba ki ong ba ka machine kaba ki siang ïa ka rong, kan ym lah ban lait, kan ym lah ban leh ïa ka rukom ba dei. Te dei na kata ka daw. Hynrei ki khlem mih shuh ki speed breakers kiba ju don ruh. Te dei na kata ka daw ngi dang pynpaw biang ba la ïai pynkynmaw biang. Hadien ba ka siang ngi ruh leh shlong noh ka jingpynslem na ka liang jong ki. La jia bun ki accident. Tang hadien shi taïew ba dep siang ban pynkynmaw ïa kane ka surok. Tang hadien kumba shi taïew eh ruh la lai tylli saw tylli ki accident. Tang long minor ba dei than kiba major. Major la don kumba ar lai tylli kiba long major case kan. La hap ban register case mynta. Kiba bun barit baria lei ba ïa tyngkhuh ba rat ïa khynnah skul, ba rat ïa nongleit nongwan. Ba ïa tyngkhuh ki para kali lane para scooty ruh ki don. Man ka por ka jia. I ba kane ka jing. Haba dei ba kane kaei kaba pynsngew ka long mynta hap ban strict na ka liang ki bor ba dei ai license ruh. Jingduna ki jaka pynhiar kali ka buh ne em ka jingma ïa ki nonghiar kali? Ka spot ïa kaba buh ka embankment, disembankment ha jingshisha kumba ka long ka surok shane sha ngi kan ym long kaba bit ba biang haduh uta u pud. Namar ba surok ki khim, ki rit, ki kali ki la nang bun. Kata hi ka don hi la ka jong ka jing, la ka jong ka jingeh. Hynrei lada ïa ñiah suki hi kum kine ki baroh khoit kam da dei than ka jingeh. Hynrei lada ïa ñiah khlem akor, lada ka heh la ka rit surok ruh ka wanrah ïa kajuh ka jingma. Shem ka long ka rukom.